Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Saus pangut ya briu hasudan bayakun arken hun kisipai. Palat saus pangut ki briu kila yap basalai hajasan pangut kila mensau haka jingyale thma kabala jurbha hakin kisngi hasudan ongka kubor naka Margaret Harris kanong aiktin jongka World Health Organization WHO ka Harris kayatu baki don saus pa khat laingut kibala yap bat sa lai hajasan pa san puingut kila mensau ka kubor naka UNICEF jongka United Nations kayatu baki don khandaingut ki khna kibala yap hagane ka jingyale thma hadu menta ki don lai hajar ngut kinong India kiba don haka jingma jongka syongka sa jongki lada jie bakanang jur ka jingyale hakate kari kane ka thma ka dei naka jingya pen ibor hapdeng ki arkan hun ki sipai jongka Sudan ki sipai Sudan ki kam bakila pen klan bha ya ki sipai ha surok nakam taban pendem ya ki sipai jongka Rapid Support Forces RSF ka badei ka perton ki sipai military hakate ka jingyale ki don arngut kinongelam ki baya kni bor iwei pat bat kita kilong u General Abdel Fattah al-Burhan ubaya lam ya ka kenhun ki sipai Sudan badang ta sa u Mohammed Hamdan Hemeti Dagalo ubaya lam ya ka kenhun RSF bat layatu ba ka don ka jingthmu bat penlong ka weno yakine arteli ki kenhun hendre ka RSF ka yang persya bat kumta kalalum yala ki jong ki sipai banyale daga thma u General Burhan u don ki sipai kumba silak arpho hajar ngut kadba ka RSF kadon silak san pho hajar ngut bat kadai ka kenhun ka ba jumlin bha hakikam yale thma bat ya umsnam